Chief Executive Member Kakasil Sabah District Council KHDC ubat Titas W Khan ulapan pau kacing Pyrshah ya kan notification leng bakatan education ke bakang ikinoy kay bandan menta hakban yikit ikikam sinong kam tau ulong baki dorbar sinong ki don kam hai ki bri hukum kinoy kay ki balakham don jingnang jingtep badan ru kacing sampang dak ba pentep bolai kren bat kan ye bo menteri katana puli ulong ba kamlong ka bayahap ban khang ye kinoy kay hakikam sinong halo ka phang ka notification ka kdo ye kajing khang Pyrshah ikinoy kay banbat kam sang sang parthai ulong ba ka notification kam kdo sha ki bakumnu kinoy kay ki bamdei banidan manta ha ka sang parthai CEM ulong ba kinu ki balabam tulop sarkar la ki de noi kai ne ki weipat kadon ka kandon man khang re ki don ki weipat ki noi kai ki ba hikai school simat balang ne kisnong I hadin ba ngalai I haki lat pathai kubor ya ka jingmi jong ka tu ka notification na kaliang jong ka education department ya ka ba la mana la ni la khang ya ki nonghikai bakin bat ya ki kam haki political party ba kum juru haki local bodies te na kaliang ka jonga kum o CEM ka ba konsan ka bentak ya ka ba ngalalej ban persno how education minister bar ngala airu ya ka jingtho bada ka bakdawru ya ka amendment ka balawan ra da ka sarkari ha ka amendment ya ki rules ki bedai bat ki service rule jong ki nonghikai ka benta ya ka ba na ka sarkari kala de weng ba kam khang ya ki nonghikai ba ki ne shimenta ha ki local bodies ka bamut ha ki dorboshnong tena ta daw na kaliang ka chunga ngalalej ban ya kendu ya minister in charge of education ba ka bastana kalong ba na kaliang ka chung uru ula ai ka jing panchai ba kamdan ka jingthmu ban le kumta tenrei ngala ong iu ba wat la da kaliang ka chung umdan ka ta ka jingthmu enrei ka notification pat ka pen paushai bat ka pen kulmar jingmut ya ki nongkit ka shnong namar habangi ong ki local bodies kamut ya ki dorboshnong te nakaliang kejong ahi ngayang Pyrshah kata ba ka bomla long ban khang ya ki nonghikai bakin bat ya ki kam shnong kumi ki kamrang ba shnong lani sekretari shnong namar ka kamrang ba shnong kadi ka kam ka balong monsobha ka bomdan kanu no jing siu bat kaderu ka kam ka ba ngi don kam ha ki dorboshnong ban yo ki breu ki balanang la start ba kinyakit ya ki kam shnong kam thau tinakaliang jong u menteri uladap ai yang ai kejing kular ba unsa ai biang da ka we pa ka notification da se ka ban penbej ya ka ni ka notification ka balami maka nomdan kanu no jing sutu bakla nakaliang jong ki dorboshnong ba ong ba khang ya ki rang ba shnong ban long ba shnong ka an jong ka sarkari long ba unu uba yo ya ka tulop sarkar kala bandai nonghikai kala bandai winu nuru mo pion ne grade 4 ne unu bapat ka kam sarkari balayo ada ka tulop sarkari dei ban long dukhat jong ka polka parti kata ka long shai tenrei ban long specific tangya kinu kinong trepat naso kata kam long ka ba de ban khang tangya kinohikai lani ban khang tangya ya kinu tenrei kade ban long shai na kalian ka sarkar ba unu hi batrei ba ka sarkar boyo tulop hi ba ka sarkar naso de hi ba kim de hi ban sha bakin bat i political party bat hagaju ko poru kadon ka jing pensngo na kaliang jong ki managing committee ba teng kadon ka jing thot ki school balada ki nonghikai ki bat i ki kam ki political party tekani ka jing pensngo tele si ka education department ka pet ru na kata kaliang tenrei ha ka jingso jong asimet pat kalong kumta ba unu hi wade u nong trei jong ka sarkar boyo tulop na ka sarkar hi di bandan menta ha ka politics kung bangala ong mene kalong sya ka jing ong jong ba kitu ki basiu tulop na ka sarkar hi la dai kinu hinuru kim dei bandan kiti ka bamut ka sarkar ka don ni ka hok ban khang tenrei kitu pat ki bam don na ka sarkar ka baka siu hi ka shnong ka siu hi ka balang lani ka siu hi ka nuka organization te ko mi kita pat nga soba kam dei